Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Namar ka jingjyllei shaphang palat ki nongñiah taxi ka Maibar jylla, ha kylleng ki bynta jong ka nongbah Shillong, na ka liang jong ka Synjuk ki nongñiah kali sor bad khapsor, ha ka 2 tarik u Naitung 2024, ki la leit ban ïakynduh ïa u Executive Member uba peit ïa ka tnat Labour, u Bah Victor Rani. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u General Secretary jong ka Synjuk, u Bah Pynsuk Yuroi, u la ïathuh ba ka Synjuk kaba don ïa ka jingsngewkhia halor ka jingjyllei jong ki bar jylla kiba ñiah ïa ki taxi kamai, ka seng ka la dawa ïa ka District Council ban pynsangeh noh ka jingai labour license sha ki bar jylla, bad u la ïathuh ruh ba ka Synjuk ka la dep pynsngew ïa kane ka mat jingdawa sha ka Council la ar snem mynshuwa, mynba u Bah Titosstarwell Chyne u dang long u CEM jong ka Council, ha kaba u la kubur ba la dep ban pynsangeh ïa ka jingai labour license. Katba na ka liang jong ka Synjuk ka lap ba kat nang mih ki sngi, ka jingjyllei jong ki bar jylla kiba ñiah ïa ki taxi kamai ka la nang kiew. Te ngi wan ha kane ka por ha kaba ïadei bad ka bynta jong ka labour license mo. Kane ka labour license la na la ar snem mynta ngi la bud dien. Naduh ka por ba i Bah CEM i Bah Titos Chyne. Te ngi la bud dien naduh ka por bad ka statement iba ngi ïoh na i ngi sngew ba i ong ba la pynsangeh ban ai labour license ïa kine ki driver bar jylla. Te halor kane ka bynta ngi la bud dien, ngi la bud dien bad ngi la wan ïakynduh i hadien katu i wan EM i Bah Victor Rani. Te ngi la wan ïakynduh bad i, te ka kam ka katto katne por ba sahteng na ki daw kiba bun kiba na ka liang ka council ne kim lah ban pynurlong. Te khatduh ma kane ka sngi mynta ngi la wan sdang da ka CEC sna jong ka Synjuk ka jong ngi, ngi wan ban pressure ïa ki ha kaba ïadei bad kane ka labour license. Kaei ka daw ba ngi wan hangne phi, ngan shu ïa phi, ka daw ka long namar ba ngan shu ïa phi kumba ka long ïa phi mynta ïa ki driver khar la sangeh ka labour license. Hynrei haduh mynta mynne haba ngi peit ki thaiñ Laitumkhrah, Rynjah, Nongthymmai ter ter, kine ki bar jylla ngan shu ïa phi dei ki dur khmat kiba thymmai kiba bun bha haduh mynta. Te kumno ki lah ban ïaid surok, kumno ki ïoh labour license? Kata ka mih ka jingkylli. Katne kine ki khynnah jong ngi, ki driver jong ngi, khlem kum kane ka pyrthei ka ruh kam mo, hap shong hi. La die u trai ka kali, hap shong hi. Hynrei kine ki bar jylla pat ñiah suk ïa ki kali jong ngi, jong ngi na Shillong nangne, duh kamai duh kajih, ki khynnah ka jong ngi, ki para Khasi jong ngi kan. Halor kane mynta kan, namar kane ka la ktah sha ïa ka kamai ka kajih, ïa ka jakpoh ka jong ngi, ym ban shu mynta ngi ïa tyngkhuh poh khohsiew ngan shu ïa phi, ngan shu ngi hap ban mih ïa ka por. Te mynta hangtei na ka liang jong u EM u la khot ïa u superintendent jong ka enforcement. Nangta na kan ju bri peit license officer adan lang tei. Te ngi la kren ngi la pynbeit lang ba ha kawei ka sngi, hadien jong kane ka session, 10 tarik ka sang session jong, hadien kane ka session ngin sa pynbeit noh ban da ka jing checking. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk ruh ngin sei ki dkhot ka jong ngi ha kino kino ki jaka ki checking, ngin volunteer lang bad ki. Ki bun Tripura, Bihar, ki bun ba ki driver hangne. Ngan shu ïa phi, kine ki bar jylla leng shu ïa phi la kamai mynta hangne shi snem ar snem. Dari ka por ïing leit shnong, phah wan pyrsa la jong nangtei. Du la wan mo nangtei tu pyrsa la jong ruh um phah shu stet pynwad kali da kawei. Kine kin shong ïing da dukan shnong ngan shu ïa phi tang shi bnai ki la ïoh kali ngan shu ïa phi. Kine ki driver Khasi jong ngi pat shisien ba ki la shong ïing, ki la u trai u la die lehse ka kali. Da ki bnai bnai ki snem kin ïoh kali bad teng teng don kim ïoh kali shuh ruh. Ba phi ïa la im da 10, 15 snem ban ñiah taxi mo. Kine ba la mistri. Nangta kine sdang ban trei kuli mo. Ha jingïoh iba lehse ba kim pat ju im bor kata dei. Ka la khia than ka, ka la khia than ka. Te kane ka bynta ka ba na ka liang ka District Council ka dei ban shim khia. Lada ong shisha ba phi ïeit jaitbynriew, ka council ka ïeng hi na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki kdup ïa mo ïa ngi khun Khasi Khara, ki ban shim khia ka ri bynta. Namar kane ka la ktah palat ïa ka ïap ka im jong ngi, ïa ka jakpoh ka jong ngi kita ba. Ngi ïa kata sha ngi ai sha ka burom sha ïa katu ka EC ïa katu ka por kaba la ba shim khia sha ban kynrai ka driving license. Bad ngi ka long ka jingjop ka jong ki mo. Te bad kam biang ngi kumtu phi ban leh, phi kynrai tang shisien, phi ïeh noh bad da ki snem, kam dei ban long kumtu phi. Mynta u nongleh kam sniew, mynta u tip ki fine ïa nga mynta shisien phi bat ngam biang ka kot. Te la tip lashai phim mih shuh surok, phim fine shuh, pynmih biang. Te phi fine ïa u mynta 1000, un kamai shi snem, 1000 in long aïu, ïa un kamai suk. Bad kane ka jingtrei kynrai kam dei shuh ban long mynta, ka dei ban long routine. Ka dei ban long la kumno shisien shi bnai, shisien ar bnai, ka dei ban long beit. Te lada ki traffic ki lah ban ïeng mo, da kaba burom ïa ki, ban ïeng ban trei shitom ban pynïaid ka traffic. Ka kam jong kine ki enforcement ruh, ki dei ban shim khia ta mynta. Mo, mih ban trei na bynta ka kam ban khandai kane. Hynrei ba shu bun kam tang ki surok bah kine kitai mo, ki kam. Kane ka kam peit na kane ka level kaba rit kan shuwa jong ngi nongñiah taxi. Sdang nangne. Namar kane ka ktah bai ka jaka poh ka jong ngi. Khlem pep ïa kata ngam lah ban dem. Ki don ki Khasi kiba ai ïa ki bar jylla kiba ai ban kamai. Te kane ka long ka jingbha na ka liang ka Synjuk ka jong ngi. Ki don ka ban pyrkhat ka kaba dei bynta. Te kumno phi lah pynkdup mo, kin sumar ïa ki briew mano bahar, phin ai kam, phin pynim katba ïa ki para ki jong ngi pat kin hap ban duh kamai, ban duh kamai kajih, ban duh jaka poh ka jong ki. Te namar kito ki Khasi kiba ai kamai ha ki bar jylla. Te lada phi ong bym ïoh driver Khasi, pyntip sha ngi, ngin ai ma ngi ki driver phi. Ngin ai ki driver kiba biang ba biang ïa phi. Kata ka dei khubor sha phi. Central body hooid. Ka kdup ïa ki 32 taxi association. Kata kan ngin ïathuh ïa phi, naduh ar snem mynshuwa ngi la buh teng, naduh ka EC jong i Bah Titos Chyne. Mo, ba i la kynshai, mo, ïa phi statement bym ai labour license ïa ki driver bar jylla. Te ngi la bud dien to, hadien kato la wan sa iwei CEM kumto, te ngi la shim in charge Bah Victor Rani, te ngi la kren bad i. Te dei tang ka jingbuh teng ka jong ki hi, pynstem, tang ba ka don ka election. Hadien kato man kane ki bun ki kam jong ki kumta kumta kim lah. Te man shi ngi mynta ka duh, ngi shu ka la ktah palat ïa ki dkhot ki jong unit jong ki bapher bapher ngi shu ïa phi. Te man shi mynta da ka CEC sngewbha ngi ruh ngi la rai, ngi la wan hangne. Ban dawa ïa kata. Ban na ka liang jong i ruh, mynta i la ai ka la assurance, hadien ka session mynta, te kin sdang noh ïa kane ka jingkyrpad labour license. Bad da ki leh sha kumta te kan long sha. Ngi da ai sha ka burom ngi ki. Ngim shim shuh da ka EC, mynta ngi wan da ka CEC, ngim shim da ka CEC ka sienjam ka ngim shim. Ngin sa batai phi. Ngin peit shuwa hadien ka 10 tarik ka long kumno. Te namar ar snem ngi la shah kata, te mynta ngi don kumne, te hadien ka 10 kata ka session kumne ki ong la kim lah ban leh. Hadien kata ka session, man shi, ki don ki lynti ba ngin leh. Te lada ngi leh ma ngi bad ki driver, ka tieng ïoh ki kylla sohpdung ki paidbah. Ïoh ki kylla sohpdung bah, te lada ka long kumta pat. Ka da, kine ki ba ri peit ïa kane, ki ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Katno ban batai thik ïa ka figure te ngam lah ban batai, tang ba ki bun bha ngan ïathuh ïa phi. Ki bun bha ngan ïathuh ïa phi. Te kata te lehse kane ka department, kane ka council ka lah ban ai kata ka jingkheiñ. Namar kine ki non-tribal mo ngan ong. Phi don ki kali jong phi. Ym lei lei, pynïaid ki kali ki jong phi. Phi long trai ma phi. Tang ba ka kam nangne shakhmat ngin bat ngi ki Khasi. Ngin bat ngi ki Khasi. Kam kata dei. Ïa kane ka statement nga da buh ha khmat jong u EM. Ym lei lei, buh ma ki ka kali ym lei lei. Ma phi don ai kan don. Tang ba ka kam ngi dei ban bat ngi.